India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kawai ka Meirad ka Bladan propose nam karta na Siwan district jong ka Bihar ka badai kawai ni ginong saki ha kawai ka makot duma ka bakongsan kala Leit Hajir ha ka Shari jong ka Muzaffarpur ha ka ngitho diang bat yathu ha unong bishar bakadang im wat la ka CBI kala Pynbna ka bakala yap ka badami devi ka badai ka nong saki bakongsan halor ka jingsha penyap unong tho khubor uraj di ranjan ha Siwan ha ka khat lai trik ujemang ar hajar khat nriu kala kam baka CBI kala pha ka kai phot jong ka jingyap jong ka ha ka kashari ha ka ar sau trik ujemang habang latip bak CBI kala pha ka kai phot jong ka jingyap jonga sha kashari ngala kindit kadai ko pinno min sem bat pin sngosi yanga Hadien bangalalet hakmat jong ka kashari ringkat baka epic ka pan card bat ka adhar card kala yathu baka badam wi kala Leit Hajar hakmat jong unong bishar upunit kumargar bat Hadien ka jinglet jongka ka kashari kala pan jingsha na ka CBI ban ptha bat pinshai halor kanu kanong rim baka pinshisha ka kai phot jingyap ha kashari kibisha keno ki phai khmat chayeng jongka badami devi kwa ban kini jubor yaki mar ki mata jongka bat uraj dio ranjan ubadi unong tho khubor ubara ekni benta lingba ka kot khubor hindi ude ukhle jongka kot khubor hasiwan namar ka jinglum khubor kha kha kibisha keno kilai sela persha yu bat kila sha penyap yu hasurok ka siwan ha khatlai trik ujemang arajar khanriu ulayathu ka badami devi ka de kanong sakhi ka bakongsan halor kani ka mukot duma bat ka CBI klanyo kum ka tanat to kit ka balarim kala pha ka kai phot jong ka jingyap jong ka klem de yet benya kala pau shai ba kadan ka jingya sala padeng ki brio ki badan kti bat ki to kit jong ka CBI ka bayarap ye ki bisha ka no don kti lingba kani ka kai phot yap babakla Hadien ka jinglet jong ka badami devi ka kashari kala takran ya ka CBI kala panjing shai naka bat lapha jing tip shabaro ki officer jong ka CBI ki badan ketilang ha ka jing to kit ya kani ka makot duma kam usin ha